ka Jingim Kaba Shah Haka Jingialam U Mynsiem Bakhuid kalong ka jing silok ay ni por iba benta kana mangin ban dem ban dua ya khmat jong U Blei ban karpa na namar habang ipuli he ya kan Ka Ktien ka jong U Blei bat habang ismu thu kum di bangai ke bakak ke kabu ka jongi menta ka bang ngi yo ku ngi don ya U Mynsiem Bakhuid ho U Jisu ngim la ban isu rana ong tin be bawla shong ka ti ka mon ka jong Blei ka khet ka jong Blei ka bungi pa nrai ngi mat U Jisu limba U Mynsiem Bakhuid ngi mat ek jon kat jo limba U Mynsiem Bakhuid ngi mat ngi smu thu U Blei ku pa ba breng ngi khot aba ko pa ru ka kong Ka Ktien ka jong Blei ru de limba U Mynsiem Bakhuid Tili mani ka por ka Jingim jonga jong ki kan ma ka de ban dei ka Jingim Kaba Shah Haka Jingialam U Mynsiem Bakhuid nam te kan ngun da pleng jongi ibadon Haka ni ka jinglong namala da melam Mynsiem Bakhuid layalam da go hipat bat habang ipai sa Ka Ktien ka jong Blei naka siti sigi Galatia kala nong kabasan kada khot kaba arusan ka kerja yang ni ong lada ngi im da U Mynsiem to ai bang ngin yai ru da U Mynsiem mun ada manga ngatrang ban im da U Mynsiem Bakhuid mut kata ka Jingim ka Jingya jong ka Jingim jong akan dei be de da U Mynsiem Bakhuid lada ka Jingim ka jong ka long be da ki la sigala manong isi mo lada ki Jingi si ki breu de ki ya de ki jingsoba jong ka partai ki im da ki soba ki ya ni iro ki hakelenti ki jong ki ni haka character ni haka jinglong joki ni haka lai kawan joki ni shano ni be ki la yalam ye ki ru ki imru ki haba ki ya ru ki ya da ka to lenti ni no mi poi sata ni ne poi be ni ka benta bangin smo tho ya ka Jingim Kristan ka jongi namar ba U Mynsiem Bakhuid hey sho ka Bible ka karan sai hapo jongi le yu so kai hanrei udon ka benta ka bakrao pitim ne ba Ka Ktien jong Blei na ka siti Philippi kala nong ka ba ar ka karan nang ni sa pang U Mynsiem Bakhuid ubadei iwei ba kan sa pang ka Jingiaselong lani ki yang Ktien parang fellowship but kata ka Jingiaselong ikala kasi slok bano but U Mynsiem Bakhuid ha U Mynsiem Bakhuid ni sa slok para breu chi slok sia shong armut iwei shong ni iwei ni karang dia slok helok mut ka Jingia phliu ka Jingia kran kata ka Ktien Jingiaselong but ngan ong yifi U Mynsiem Bakhuid pinapuli na kani sapuli hi ki nong ba ar Philippi dekat ka ba ningkong ko ong ba radon kanu ka Jingiaselong U Mynsiem ko mut U Mynsiem Bakhuid udai ubah sia selok bat nga bat pi mut ubah keren udai beriu but U Mynsiem Bakhuid udai beriu he is a person tama umdai badan dok badan mga mapi namar udon ka jingsngo pindah puli nak tin ka jong Blei na ka sti Efesus nang basan ka Blai pokong to wat pen sosi ya U Mynsiem Bakhuid Blei ong wat pen sosi but ang ban sosi dito kibaran Jingim kay kibaran ka emotion kibaran ka jingsngo nga mahinya si sosi habran bakar no pon mong yangi anay bangili abang sunyo yano sosi dari ki khon ki abang sunyo ki kimi ki pa ki ya la ka jong ki kimi ki pa ki sosi namar Blei ba phim kain kor ya Ka Ktien ka ba ki kran ki kimi ki pa ba ki sneng ba ki pani kum joro ba U Mynsiem Bakhuid U Mynsiem Bakhuid uba ong Jisu ong pitip ong no unyai sa bat pi halakarta gospel onis pinapuli wa na Ka Ktien jong Blei ong new Mynsiem Bakhuid no putin unyai sa bat pi halakarta abide in you forever mnei ban phan no mnei ban mi no ni kumbolong Old Testament song sa po nei tang ka ai ka bang ngi la ban le yu ban pen so ba yu ban ko ka ba ban pen so si yu mot ban yim khain kor ngile bam salia yu ngim snap yu ngikan tai yu ngim ayla yu U Mynsiem ko he is a person namar udai ma u pinapuli na gani ka juga khat ba
Bagi nam prosi o Mynsiem khoi uba shon sharp yang ni hadu kata ka sngi ka jing siu spa. Mari Mynsiem khoi uba penla yang ai vi bangin la ban yai ne ban yo jing siu spa barok shirnien. Hadu ka jing wan arsin Jisu. Talada mga ngam snap ngam ko ngo ngale musik nyaw Mynsiem khoi. Namar ba he's a person. Udan ka jing sko udan ka jing long ko balong mangi. Usnau si o Mynsiem khoi. Talada ngan oi vi Ngidon kaman pendem. Ngidon kaman ideal. Ngidon kaman ya keren ban Mynsiem bakoi. Ban namar Ka Ktien jong ka omno. Pinda puli na ki kam ki apostol nong bapra do khot ar kundai. Pin puli ham to ba Mynsiem bakoi. Keren ru bat uyalam. Ko balong yu Philip. Keren ru bat uyalam. Jisu la keren lupa naga gospel Yohanes omba uni Mynsiem bakoi no keren. Ya ki baro. Keren lembah jong no. Keren lembah jong ajo pikai. Keren hanga simet. Keren hapi simet. Terang ngidon kam ban syashkor ya ka jing keren ka jong. Bot singila syashkor thani ki balong ki bana ba. Ki bang imyo shu ka sur ka jong Mynsiem bakoi. Kan mau ka sur Mynsiem bakoi kam dei ka bakan hi. Dei ka jai. Ki ban sngap still small voice ong Ka Ktien ka jong. Nanta kalau pipuli Ka Ktien ka jong Blei ngala Mynsiem bakoi hoi ngamla ban batai lo di fi batang ni hanai bisa pipuli na kitab Ezekiel ron nong bapra ka jing ipau jong Ezekiel hang tu pinde i ba kumno Ezekiel uyo i ya Mynsiem bakoi Haka revelation Haka jing ben pau hadin ba Ka Ktien ka jong Blei kelak ne halo Ezekiel para ba lo kelak ne Ezekiel la rai Ezekiel ka jing Mynsiem but we iwei belum ong uwei barang kadur gading kuli yang tu bisalap ni kong tertel basiteng da gading siteng da gading pernai udah say no ikati but ulah rai skill na new drama but ta ong ba uta Mynsiem nata daw nong fi ada bang ni ong na im da Mynsiem na dei rupan yai da Mynsiem kum no nganim Mynsiem bon na ai la di Mynsiem ko ke haga jingim ka jong bat mo yalam ya ka jingim ka jong ni ka ba man la ka si ka ni ka dei ka jing prang ka jong Blei ngai pi ka ni ka dei ka ba Blei kwa ngai pi makan don na po ka Jingialam hakan no ka jing shakri Blei klima jer hakan no ka ba wat ka jingim ba man ka singiru ka Jingialam kada ka ba ka jing Jingialam mau Mynsiem ko kada ka ba tada ngangong try na trang ban im da be Mynsiem ko pan nan ya tu da Mynsiem mut kai bangale na phai so Blei ka jing duai na dem na benden ong try yalam ka jing im jonga try betin ka jing im ka jonga ka ba man la ka si gini benda ba ka jing duai ni ko bangin so thu bangin siam phang so Mynsiem ko yom dai jing start juni da ka jing dem ba ka jing duai Tungin tuai. Terai ni ainu namar kani kapor bar kani kakelemat. Babala isnei patlat yang i mela ai yang i ko terai. Yang Mynsiem ko. Oba ni ai song sa ni. Udah ini wapen chat bori. Udah ini wapen ba ai bori. Udah ini wapen thamai ni. Udah ini bayalam yang i. Iarap yang i bangin Shah po ka Jingialam ka jong. Haka jingim ka baman la ka si. Bangilaban im kadkum ka man ka jong. Kerkhui kani kapor baro. Kerkhui ni ka mat ko try. Kerkhui ya baro ki bas ngapat Shah ko na kapor. E mari ka tiep de jong. Haka kyrteng ka jong U Jisu maduai. Kerkhui yang i haka jing ba ka jong. Jing ai ju mitra Jisu ka Jisu Mynsiem ko. Orang kala bani wei ni kapor. Mendahi mam jukur. Amen.